Kani ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Ki mat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Yakendo Menteri Rangba ka Meghalaya bat Menteri Rangba ka Assam ban yakren halor ka jinge penbet put henin ka janmiet. Ka jingdon ki kenthei hagi kampulet hakari kalanang kham kiu ong Menteri khana ka sarkar pedeng bapet yakatnat ki kampo yeng kari India. Bat palat sanlak ngot kinong thap kam kilalet tho examin henin kasngi ha Assam rengkat ka jing pahara ka babyang. Ki khubor ki babnya. Menteri Rangba ka Meghalaya Konrad ke Sangma ulaya kendu henin ka janmiet ya Menteri Rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma banyak kren halor ka jing penbet put hapdeng kini ki arjala. Ha kini ka jing yalang kini ki Menteri Rangba kilarai bantau likely ki regional level committee na gabantaban pendap ya ka jing penbet put hagi Henry tuli ki jaka ya ki put ki badangsa. Lethu baya kini ki komiti enyalam da ki Menteri Sarkar na baro arjala rengkat ki khot jong ka Karbi Anglong Autonomous District Council. Laban rap ru ba lakanthop ya ki khot jong ka te ka council na mar ba likely na ki Henry tuli ki jaka ya ki put ki hap hapo ka jing penyai jong ka. Menteri khana ka sarkar pedeng bapet yakatnat ki kampo yeng Nityanand Rai ulaong baka jingya dan bentalang ki kenthai hakatnat pulit kalanang khamkio hakalengkari bat baki kenthai kalanang yai le bha haman laki kam ki baki trei urai ulaong yakane ha ka jingya lang ple jong ka National Conference of Women Police kabla long haraj bhavan hashimla henin kasngi urai ula benrap ru ba ka sarkar India kadang yele ban penbuan shu ya ka jingdon ki kenthai hakatnat pulit ula ong ru baka jing tmu jong kani ka jing yalang ka long ban kampan ba shu ya ka sap long nong yalam hapdeng ki kenthai bat bani phali jing mut halor ki jing e jong ki pulet kenthai ladan palat ars pa angot ki pulet kenthai ki bala let shakani ka jing yalang ba ars ni bala penlong dakatnat ki kampo yeng ka sarkar India. Ka Deputy Commissioner bat Superintendent ki pulet penyat kali kilalet jurip ya ka yaulai umkra ha Shillong ha kasngi sa jan baladab. Lasan ran yakini ki officer baro arngut hakate ke jinglet jurip da kinong mikmat jong ka dorbar shnong lai umkra kinong mikmat na ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kaseng kinong dia dukan harut surok rengkat bat ki executive engineer jong ka Shillong Municipal Board bat ka PWD Roads kinong shnong ka lai umkra ki trai dukan kinong dia jing dia bat ki wei ki bedan benta bat kani ka yau kilapan sengawi ki jing e jong ki halor ki mat bapher Henry benai shwaba ka jingjit nong mikmat sha ka ying dorbar thau an ka jala Meghalaya kan sedang ka seng People's Democratic Front PDF kala jit ya u ba Gavin Miguel William MLA na sora kom u president bathamai ka seng rengkat bat uba William ka seng kala jit ru ya uba bantei dor lingdo menteri ka sarkar jala bamenta kom u working president jong ka Central Executive Committee kani ka jingjit nong kit kam kala long ha ka jingyalang ba license chisnam jong ka seng kabla long ha mau khar na pedeng Henry Phongut kit khot jong ka ying dor bar thau an ka Meghalaya samut ki MLA ki dei na ka seng PDF le thu ba uba Hamlet Son Doling bat uba Jason S Maulong kimshim la poisha ka te ka jingyalang bat ka seng kan sale e ka badan kam halor ka te ka jingle jong kini ki arngut ki MLA Ha Himachal Pradesh arpu armut kibrio kilayap namar ka jingtwa khandau bat shlei kansan nakadaw ka jingther uslap ubajur nalor ka ne le thu ru baladan khat armut ki bala mensaw bat dangdan sa handrimut ki bampat lap namar ki jingja ki bawanja na ka jing hap slap ka bajur ka jingking bayai rel ha ka ne ka jala bala tip kum ka chakki kala dukut henin ka sngi namar ka jing shlei habaya kren bat ka AIR News Usudesh Kumar Mokta director jong ka state Disaster Management kabapay habawan lan shop ki buar Mariang ulet hu ba ki district ki balakham shakta hakani ka jinglin shop ki buar Mariang ki kenthop ya ka Mandi Kangra bat Chamba ha ka baladan khambun ki baladu ya ka jingim bat la khambun ki jing julor Uwai ubrir ulayap na ka jingsha atiet ha ka leliet bat pomperthat hamadan golfling Shillong hanin kasngi Lethu ru baladan armut ki wei pat ki bala mensaw na kani ka jing tiet ka leli bat uperthan kani ka jing ja kala ja ka por no phai sngi hadin ka jing hap slap ka bajur ba lethu ba kini ki briu ki la ri slap hatrai dieng haba kani ka jing ja ka basnosi kalawan hap haki
Kani kedai ke All India Radio Shillong ke bawalam Shapi ya ke khubor. Ha Assam ladan palat sanlak ngut kinong tap kam ke bela lek tho ya ke examine tap kam hanen kasngi rengkat ke jing pahara ke babiang. Le thu bala penlong ya kani ke examine na ke benta ki khat saw hajar teli ki kam sarkar ki balaj ha ke grade 4. Ka sarkar jela Assam kala penlong ya kani ke examine ha ke khandai spa teli ki center ki bahap ha ki arpusan teli ki district jong ke jela. Le thu ru balapan sange trai kam ya ke internet ha ki district baro bat ki bor peniat district ki la penjari ru ya ka kendon shispa sa pusau ban khang ya kanu kanu ka jingelong lembrum ha po shispa mitar na ki jakai le examine ka khubor ka thu shu shu baladan kumba saula ngut ki nong thap kam ke belele ya ka paper 1 balabo na ka benta ki to ki bala pas ka class 10 baladan ru palat shilak ngut ki belele tho ya ka examine na ka benta ki to ki bala pas ya ka class 8 Kajing ai tika COVID hari India kalatam ya ka arspa khandai klor khandai phupra lakngut. Hanin kasngi layok ban ai palat lai phulak teli ki dawai tika hakari barok kawai. Katnat ka koi kakhya jong ka sarkar India kala thu bahaduk menta ladap ban ai shispa ar klor ar phulak teli ki first dose bat khandai phulai klor khandai phupra lak teli ki second dose. Kani katnat kala benrap ru baladap ban ai ya ka precautionary dose syapalat khatlai klor nyop kundai lak ngut kinong tre ka koi kakhya kinong tre ki bakham mi syakmat hakikam sumar bat ki jing ai syakri pai ba bat kitu ki baladap khat prasnam syajrong habaphai syaka jela Meghalaya pat ladan khat sangut ki balayok thamai ya ka jing pang covid hanin kasngi bat iwei ila klat no nakani ka jing pang ha ka jo ka por ladan arpun ringut ki balayok koi nakani ka jing pang hanin kasngi Barok ke barang don yakani ka jingpang haka jela menta ki don laispa san paungun. Unong yalam jong kaliang persya hajala Meghalaya umukul sangma ulaong haka singisat jan baladap. Baka sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA kan hap ai jubab namar bakala penkul marlut iki kam jong ka mission organic haka jela. Habakren bakinong pathai khubor usangma ulaong babaro ke jing pelut ha ka mission organic kila kala long le no ai baro kani ka jingkren jong u kala mi hadian baka sarkar jela bementa kala shim ya ka rai dangshen ban ra no ya ka jingmana ban pendon kam ya ki dawai sbo ha ka rep karyang ulaong baka ni ka sarkar kan hap ai jubab ya umentri rang ba do kari balai bakala shim ya kani ka rai ban ailat ya ka rep karyang bala pendon kam da ki dawai wat hadian baka jela kala pendot shibun ban penslori kinong rep ban rep da ka ba ai ki sbo balasna na ki sbo maryang hi kat kum ka jing sngaw jong ulaong baka ni kadai nakadaw baka ni ka sarkar bamenta kamtip ai shaphang ka ni ka rukom rep hadian ka jing ja basngaw si ha SHILLONG West Khasi Hills District hakaba uwei unong ti dewyong ulaklat umukul sangma nangalam ka Trinamool Congress TMC ha Meghalaya ulapan ramjur ya ka sarkar sunrop Meghalaya Democratic Alliance dakabakan ro bakani ka sarkar ka penslori ka jingti dewyong bean ulakan turu ikipai ka jela benong ka bapet ngor ya kani ka jingle jong kani ka sarkar sunrop bat ban pendan kam ya ka bor jongki habaki jiet ikinong mi khmat jongki ban wanra ya ka jingkala ha ka jela ka sarkar MDA kala kentat bakadon ka jingti dewyong bean lani jingket dewyong ha ka jela ha ka lempung ele kai football bar larim tam hakari India ka Durand Cup ka dangya shakmat menta henin kasni ka Army Green kala penlim ya ka North East United FC da laila iwei ha Indira Gandhi Athletic Stadium Guwahati kani kadai kasien ka baar baka North East United FC kala syarem ha kani ka lempung ele kai ha ka jingile kai ka baar ka bala long hanin kasngi hi ka Mahabadan FC kala job ya ka Jamshedpur FC da Laila Not ha Kishore Bharati Krirangan watla ka Jamshedpur FC kala ele kai bha hanrai kamshim lala banya khon ya ka Mahabadan FC ha ka ba ki nom kanjat ball jongka kila yo khambat slam ya ka ball ba kila penshat ikan ele kai na kalyang pershat bat katong ila poy sa kabakot jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong sa shipor ka ta ka por pravajing nya sop ka del station na ka benta ka khubor hakaktin hindi ka banbot pat ka khubor hakaktin phareng ha ka por prashiteng kani ka dai ka All India Radio Shillong